Ka jingpynlong jong ka jylla Meghalaya ïa ka tamasa sohtrun ha nongbah New Delhi, ym tang ba ka pynpaw nam ïa ka jingthiang u sohtrun, hynrei ka la pynpaw pyrthei ruh ïa kiwei pat ki sap ba ki paidbah ka jylla ki don ha kaban pynmih ïa ki jingbam ba shna hi lyngba u sohtrun. Ha ka tamasa sohtrun na ka Pineapple Festival 2023, kaba la pynlong ha Dilli Haat ha nongbah New Delhi, kaba neh lai sngi, u Mawphor u la ïoh ban sakhi lang bad ha ka jingshang swait ïa ki dukan kiba don ha katei ka ïew kaba heh kaba long hapdeng ka nongbah, la lap ïa arngut ki Khasi kiba die ïa ki jingbam ba la khleh lang lyngba u sohtrun bad u krai. Kine ki arngut ki kynthup ka Kong Ambilios Songthiang na ka shnong Khapmaw bad ka Kong Dilang Songthiang na ka shnong Mawlyngngot, ki shnong kiba hap ha Mawkynrew Block, East Khasi Hills District. Kine ki arngut ki die ïa u jait jingbam ba ki la ai kyrteng Millet Pineapple Cookies nalor kiwei kiwei. To mynta ngin sngap ïa ka jingïakren bad kine ki arngut halor kumno ba ki poi leit die ïa une u jingbam ha Delhi. Ki baroh arngut ngi dei na poh ka Block Mawkynrew, ba dei East Khasi Hills District. Te nga dei na ka shnong Mawlyngngot, ngi pat paralok ngi dei na poh Khapmaw. Te ngi wan sha kane ka jaka ngi ha Delhi, ba dei pat wan ban ïa shim bynta ha kane ka Pineapple Festival. Ka dei da ka jingïalam lynti jong ka FSRLS, nangta jingïatreilang bad ka DOFP, ba dei ka Directorate of Food Processing, nangta ha ka jingïarap lang jong ka Mega Move. Nangta ka jingmyntoi kaba ngi ïoh lyngba jong kane ka ïew ka long ba na ka jingwan jong kine ki nongdie, long ngi la lah te ban kham ïaid ïew. Namar ba lada ngi die beit tang hapoh Shillong, la kham eh ka ïew. Te dang la poi hangne ki briew ki tip ïa ngi bad ki sa lah ban ïoh ïa ka ïew kaba kham heh. Hooid, ki bun kiba ïa wan, kiba ïa thied, kiba ïa kylli jingtip. Kine ki jingbam ki dei ki biskit, ki biskit krai kiba nga khleh bad u krai bad ka jam sohtrun. Bad nga khleh ruh bad ki jingkhleh kiba nga la ïoh training na ka IHM, bad lyngba ka jingïarap jong ka MSS. Nga sngewkmen shibun eh namar ba haba tang shu ïohi ïa kine ki jingbam ki jong ngi, kine ki briew hangne ki la wan pan ïa ka taste jong ngi. Bad ynda ki la wan pan, ki la mad, ki la bang, ki la thied. Sngewkmen shibun eh bad nga kyrmen ruh ba kine ki jingbam kiba nga shna kin ïaid ïew bha. Mynta dang ngim ïoh ban die kine namar ba ki pat poi. Ring sdang die dang mynta hi la die shi 20 tylli. Kine ki millet pineapple jam ngi die 80, ki sweet pineapple jam millet kine ngi die 80, bad ki salted biscuit pat ngi die 50.